Yeah, yeah. Mynta pia bandai nanga dohnud jong pila pynpra kadur jong pi kawampau hanga Tang jing phohsniew iohi Mynta ngala kular banne hadu bakut Hunrai kumne ka jing kermen kila jalut dohnud pidang saman kasni ka shep jeng banim Khlem Phi Mynta pia bandai nanga dohnud jong pila pynpra kadur jong pi kawampau hanga Tang jing phohsniew iohi Mynta ngala kular banne hadu bakut Hunrai kumne ka jing kermen kila jalut dohnud pidang saman kasni ka shep jeng banim Khlem Phi kasgi bapi kan khat du ngadang chin mau kakhmat ka ba jem jingyed hanga pi pynpra ha hospital ngala kular ya pi bangan nom yaida kowe kalunti piong wat nom klet yanga wat langam don shu wat pai ki khmat shaway habneng in sakin du ka jing pang kaban ngam laban le nga hap shu ya mokat no ngas nik sign Mynta pia bandai nanga dohnud jong pila pynpra kadur jong pi kawampau hanga Tang jing phohsniew iohi Mynta ngala kular banne hadu bakut Hunrai kumne ka jing kermen kila jalut dohnud pidang saman kasni ka shep tiang banim Khlem Phi menla kamit nga yayaid hakalinti ba pi juyaid nga berkadya ka suryong pi ngam sknger bulwait kikuntin ba ka duh pi ong kidang sahanga wat inohya nga wat langam don shu skill ba kamin sim jong pi shab ning kalaher nganyay kin mau ya pi nganom jam shakaway ka per tanga jing kin mau nga perkat malakapor ngam la Khlem da jaw umat pilay no shiteng por Mynta pia bandai nanga dohnud jong pila pynpra kadur jong pi kawampau hanga Tang jing phohsniew iohi Mynta ngala kular banne hadu bakut Hunrai kumne ka jing kermen kila jalut dohnud pidang saman kasni ka shep tiang banim Khlem Phi pila late no Hunrai ngadang yai tiapi banyak kendu biang ngajuh linti nga tianya pi bangan dur halamar we jing phohsniew pi juang Mynta pia bandai nanga dohnud jong pila pynpra kadur jong pi kawampau hanga Tang jing phohsniew iohi Mynta ngala kular banne hadu bakut Hunrai kumne ka jing kermen kila jalut dohnud pidang saman kasni ka shep tiang banim Khlem Phi